Ka Hynñiewtrep Youth Council West Khasi Hills District, ka West Khasi Students Union Sengkmie, ryngkat ka Meghalaya Truck Owners and Drivers Association, lyngba ka jingud ki paradoh parasnam, ka la leit ïakynduh ïa u Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District, ban kyrpad ïa u ban pyllait noh ïa ki kali kiba la sahkut ha shiteng lynti, namar ka jingshah bat ha ki bor jong ka district, ha ki por jong ka lockdown. Ha kane ka jingïakynduh, u DC jong ka West Khasi Hills District u la kular ban shim khia ban pyllait noh ïa kitei ki kali, kumjuh ruh u la bthah ban leit ïakynduh ïa u Superintendent of Police, bad lyngba ka jingbthah jong u SP la kular ban ïarap ban pyllait noh ïa ki kali kiba sahkut. Te kane ka jingsahkut ka jong ki ka la ktah ïa ki, bad kumjuh ruh ki don ruh wat ki driver, wat ki nongñiah kali, kim don shuh wat tang ïa ka bai bam bai ei. Te haba dei ba kane na ka liang jong ngi ka seng ngi la leit ïakynduh bad u DC. Te ngi la leit ïakynduh ruh bad u SP, hynrei na ka liang jong u SP um don, te ngi la ïoh ban ïakren bad u DSP. Te ha kane ka bynta na ka liang jong ngi, ki seng, ngi sngewkmen ba na ka liang u DC u la kular ba un leh ei ei ha kaba dei bad kane ka bynta. Te ngi kyrmen ba na ka liang jong u bor jong u district ki leh kham kloi noh ha kaba dei bad kane ka bynta kaba ki la kular ïa ngi ki seng balang kumjuh ruh ïa ka association. Bad na ka liang jong ngi ha kaba dei bad kane ngi nang ïa jied namar ba ngim kwah ba u paradoh parasnam jong ngi un shah ktah lyngba jong kane ka lockdown.